Hadian ki jinglam, haki babun ki jaka jong ke MECL, balapindan kam bansa di ki briu ki banabar jela, nakaliang ka hinyotrap National Youth Front Northern Region, ha ka no phai sngi jong ka khatsau tarik unaitung arjar arpun riu, kalalet ban pan jingshai no u director ke MECL, halor ka te ki jinglap jong ka seng. Kumta ha ki jinglet pan jingshai jong ka seng, nakaliang ka office MECL, kalapan por shibnai ban wat jingtim, halor ka ni ka kam, balapin sngow di kinong yalam ka HNYF. Bat ha ke jingkren bat u presiden ke HNYF Northern Region uba a hasting lingdo uloong bakasing kamut ban persya ya ke dia ke jingyo wantre ki bar jila hindrei uloong kampera da ki wan bantre haba ki yo kakam hindrei haba ki la shong thait na kakam kimdei ban pilong jaka sa du sa adam ha ke jaka ke MECL ki di ban mi no nang ni bat let chela ki jong ki jila mi ki shnong om ban wan yalam mi ki bahayeng man wan sa ki jaka MECL da ka ba wantre ki kam business ha ke ni ke jila. Ike jingwan jungi mentakasi hanya po MSL benkendu ya direktor halor jung kini ki ganong rim ke kum kaseng kayu ni sipun bagi iki jingdun kam hamba jadi benyada ya kendu ke siap nam ta juga riba jadi beruji tingi i bahak ni ga jeka jung ke MSL ni wanwat jing sai menta ba ni i bagi berjela lagi pun bahak isyong kisah tu mo tingi kwa bentip bala lagi ni ki berjela kisong kisah hakini ki jika kila yo jingbin la ko office ne ki suan ban song la ka song be ain halor kata ka jeka puta halor kata ka nongrim kum geseng ngindap da ka jing stukya bat ngi kwa bat panjing shai ne ka MSL ngila panjing shai bat na galeng ko office kala panpor ba ai por ngi hapo sibrai ngi sala ban mo ban persai halor ka ngi kwa ngi kwa ban tip shai ba la da kini ki briu ki barjela ki besong basa haji ka juga MSL kim don kano kim de shu kidong tre jong MSL kida de gi bla song thai lanen de gi besor mai snong ki kerpat ya ke MSL bahkan weng no ki sisndon kalau da MSL kemu yang ini gi barjela kemut nagaleng keseng ru ngi so ban sim na ko garai kalong ba lada barjela ulong ban song snong ha ga jeka juga MSL beli ki jaj baru jungi kini utrap ulong ban song tingi ru lada kalong umta kemut ki jaj baru jungi ru ki de kya MSL ga de ban ailat iki ye gom non jika puta bikin song kisah hangtu bergelong snong tau tata kata kalian jom ni hai kita jaka baki kata nginum la bodong no habo do ki bade jika misal nginum la ke do tang hapo miam nginum la bodong tang hajur pun nginum la bodong tabur ni nagalian jong keseng ngi sim kedong no ngi kedo ya bano tutup lang ya ki jika ki bahap jongka misal bat kam di tang misal nane sekmat keseng kadang budin la daga de hakino kidong department la kade ki pudi la daga ke health department la daga ke PhD kaumut ba hadin bakini gibar jela kala song thaj kidi ban mi no ana katu jaka ka bagi trei ki khun ki ti ba ka family jugi ki nom la ban le business ta katu ka jaka ka ba ki won trei kon philap gidan kita gibar jelai won tre misil riba ki kila song thaj ana kam ribat kile ki song kisak yang ta dan teng yo hadin ba upa la song thaj fi jing sha ho ni nam khang ya kata ka jing won trei jing ki mo ha kila yo ai ka posting tu ang ba ha upa won trei kebut udi tong pagi bukan sering. Ti hateng wan kriupa wan sikan wan sekiau wan sok sabot baru koi family yung kinabarja lagi unsong tu. Bat suki ter ki sedang ben lek par si kisnong kita ban penlong yela dia kum kinong song. Ti nagaleng yung gasarkar yung kerpat jur ba kamdei ban ailat sune skmat habai de begini. Bat kamtam bakirang ba snong yung iru kide ban pat ngore kum kine kimdei su ailat tenang ba kari ba jai ban riu yung kan yo ban imsuk imsan. Tangit. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.